te hakane ka por ka bam tang walam shapi shapang ka khana la ne kasturi ka jung u Lionel Messi balong u kluri le kai jung ka perthei hibro ka wei bat la ong ka ei ka bang kwa ek ban kren ka ne ka por ka bam ta namar ba u Lionel Messi bun ki ba ong ba kim don kita ki kantei ki ba kershan la ne ki ba itanat u rei hakane ka por ka bam tangan pen i ya kane ka video na ka banta ki ba bun balang ba ki samla kantei ki don ka jing itanat u Lionel Messi balai ki don kata jing itanat u Messi namar ba u dei u player u ba jai pembangi ong u gentleman player bat ki ba bun ba ki samla jong ka perthei ki yapi ki itanat u Lionel Messi Henry kim kuah ikaban penpau Henry kadunut ke jungki pat ka terang dik bat kadon kata ke jingketik na kabentau u Lionel Messi oj ngisngu thu bat ngiyoi baki bon ki baong baki kantei ki kham yabi yu Cristiano Ronaldo oj kata ngila ban saki Henry ki ki samla ki ba yabi u Lionel Messi pat kim kuah ikaban penpau kim kuah ikban penpriang ya kata ka benta ka bamaki ki yabi ki u Messi namar ba ki yoi yu briu uba jai yu briu balong uba gentleman ngala banong ki kenteiru ki kham husiar kim kuah ikban penpau Henry balai ka balai jai u Cristiano Ronaldo mar u Ronaldo u deiru u player babon samla u deiru u player uba penpau lu ki ai nganget nya pedeng jung PUE ya ke jinglong ke jingman jung Cristiano Ronaldo ba dei hakan ka benta baki bun ba ki kentei ki penpau baik ya ke ai ka ba maki ki don nomar ki UI ubriu ubalong kunta te hakan ka por ka bamta kamde yang abanga persya yang hendring suan lam ikan ka benta tangkin ki kenten ki bakendian kublai shibun